ka gospel kat kumu Marcos kalanong kabalay kat kot kabalay puwe hadu kabalay pusan ki kantin ki ba angkum ne habakum ta te kin menen bau jongo bat ka kmi jong uro kilawan bat aba kila yeng shabar kila pau bat kida kot yo te upai ba ubashong tawyar yo bat kila ong hau hakmi ka kmi jong me bat kin men bau jong me habar kia wat ya me ulia tu te hakiu da ong kano ka kmi jonga lanikin men bau jonga te habola kmi saudong yakiba shong tawyar yo uong hakmi kakmi jonga batkin bau jonga naba uno uban le yikamon ukpa utaken ulang upara jonga bat kapara jonga bat kakmi de kani kaktin ga jong blei kabangala pule hakani ka janmiet kabamenta kabapen ken mau ne kabenta jongi kabaune ushakri jong utrai ule aban record yikai kabau jisu ukren na prengki pajba ki badang lom saudong yo ki badang ngap ki jinghikai ki jongo bat akabakom kata kapor ong kaktin ga jong blei kila don kato kane ki badon lang hangta ki pajba kilawan ban ya to yo jisu ban ong yakini ki kantin ki ong ko ken rat ba kakmi jong me rengkat bat ki men ki para ki jong me ki wan ban wat yame bat ki khot yame kine ki men ki para ki jong u jisu rengkat bat kakmi jong u on ka bible om tang ba ki wan hangta om tang ba ki kwa ban khot yo ki wat yo bat ki yeng shabar kata ka jaga ka bau jisu don bat deha ka bakom kata ka por kini ki pajba ki breu ki baya lom saudong yo jisu kine ki men ki para jongo ki mla ban rong namar ka jing bon upajba ubadon hangta bat deha ka bakom kata ka por kila don kinong yarap lem ban lek ban pas yo jisu ban khot yo ban ong ni ki kanten ka kmi jong me rengkat bat ki men bo ki jong me ki wat ya me bat ki khot ro ya me o jisu ong kaktin ga jong blei haboyo sngo yakata ka jing wan khot jong kita ki breu na ka banta jong o ban ya toyo ba ka kmi rengkat bat ki men ki para jong o ki wat yo hangta bat ki khot yo o jisu ong kaktin ga jong blei ula yeng nakata ka jaka ka budon ula pek saudong ya kita ki pajba ki ba shong tawyar yo hangta bat ula ong ni ki kentin kano ka kmi jonga lani kino kin men kin bo ki para ki jonga te habula kmi saudong ya ki pajba ki ba shong tawyar yo ong ni ki kentin ka kmi jonga lani ki men ki para ki jonga ki de kita ken ki bale ya kamon ukpa jonga ubah beneng kane ka kubor ka ba u jisu open shot aki pajba open your snow hakini ki pajba ki ba don bad u hangta om syam lami na ka jaka ban leg ban yakan do ya ka kami ka jong o ban yakan do ki men ki para ki ba wat yo henry ka jubab ka bu jubab hakini ka porwang tang kita ki ba le ya kamon ukpa jonga ubah beneng kita ken gidai ki men ki para ki jonga bat ka kmi jonga de ka phang preng ka bangakwa banya kren ni ka Jingiaseng hakani ka met ka bamenta ka janmiet ka bakado jong kani ka Jingiaseng youth assembly ka balai pusan ka dei shapang ka yeng ka sam ki samla ki bau jisu don ki samla ki bau jisu ula yo ban kam kenti ki samla
kiba ujisu ulayo ban senshar na kabenta jongki bat ye kalong yeng kalong sem ga jongki kiba komno ki kon samla kiba komno ki long kmi ki long pa ki ban shaken top ban long ki men ki para ki jongo ki ban don ha ka long yeng ka long sam ka jong play ka tin ka jong play ka kren shai tang kita ki bale ye ka mon ka jong play nado basdang ya ka pertei uhi ulong unong penlong uhi ulong unong sedang badon kajing sedang kadonru kajing kot Shua kajing penkot kajong ublay yakani ka pertei shua kajing wan ka ba arsin kajong o long ulapa yellow kon ubala kamarway upa banwan banlum banlang upa banwat yanga badyapi kibala jot kibala ram kibala sakma kibala dono lenoy yakaburom kajong ublay upa yokon ubala kamarway banlum banlang nakabenta jongi om tang ban lom balang henry ukwa ban lom hakatai kalong yeng kalong sem ga jongo ban long ki men ki para ki jongo ki ba i tang ba ka Siejlieh ka ni ka janmiet ka bamenta ki don lightly ki bangakwa ban kren ha ka ba day bat ka ni ka benta ki ba komno ki la ban don na ka long yeng ka long sem bat ki ba komno ki samla ki ba la ban long ki men ki para ki jong ujiso kam day ka ba sok yeng ban long ki men ki para ki jong o ngi ha ban ya chipon ki jing ya lanti ki jing ha ka jingem ga jong bangin long ki men ki para ki jongo ka benta ka baning kong ka bangakwa ban bu agani ka Jingiaseng ki bala ban don ha ka long yeng ka long sem ka jongo play ki ban shak kan top ha ka long yeng ka long sem ka jongo bangin long ki men ki para ki jongo jisu ka baning kong ni day ban don ya ka donot ka bakot ni day bandon yaga donot ka bakot ningkong yuanis kalanang ka ningkong kad kot ka bakan rio nabala to long pi ki bakot namar bamanga ngalong u bakot kamon u blei ba kadai ba u blei umon yangi banlong ki bakot kata kadi kamon ka jong play ka bau kwat na ka benta jongi ki kon samla jong ka balang ki ba don na ka Jingiaseng na ka benta jongi ki nong shong snong kamon ka jong play ka bangi day banle ha ka jing em ka jongi bangin shak kan top ha ka long yeng ka long sem ka jongo bangin long ki men ki para ki jongo u play u kwa ya ka donot ka bakon ka donot ka bakot ka donot ka ba penso pa ya ublei ba ngin yo ya ka bneng ha ka jing em ka jongi ya ka hima ka jong ublei ngi don kam ban don bat ngi don kam ban yo ya ka donot ka bakot ha ka jing em ka jongi larangi kren ya ka jing kot kam kren tang ha ka bam ka di kam kren tang ya ka ni ka ba pau sabar ha ka kren ya ka jing long ka ba mutlap ka jongi ka kren ya ka no ka ba mi na ka ba ngi kren ka day ka donot ka jongi larangi kren ya ka ba ba mut ka donot ka jongi ka day ka donot ka ba koy ki don ki shakri ki jong utrai ha ka tin ka jong blei ki bau blei usmu ban na ka benta jong ke namar ki don ya ka donot ka ba khot balai ha ka ni ka tin ka jong blei ha ka ni ka shiti ka baring kong jong yuanis long lapen ken mau ya ka ei ka bula kren ha ka testament ka berem wang na bala tolong ki bakot ukwa na ka benta jongi iway pa iway ki ba don na ka Jingiaseng kanong rim jong ka balang ka jong play ki jing hikay jong ka balang nginang kren siya ka nakapor ka kot na ka benta jongi banlong ki bakot bat ay ka Jingiaseng ha ka met ka bamenta kan pen ken mau na ka benta jongi
ngi wan ni ka Jingiaseng kom ki sojet ngi wan ban represent hakane ka youth assembly ne ki balang snong ki jongi hato ngi donem ka donot ka bakoj ngi donem ka donot ka bakoj ikan mau ikan langot ki kon samla umechak ushedrak abeneko kini ki langot ki kon samla ki basha shitam bat kem tre ban mane ye kini ku wei pat ki blei namar kini ki samla ki blai tilot kini ki samla ki baka donot jong ki kablong kabakoj ki long ki samla ki bashisor ki sidor ki long ki samla ki ba wat ya kamon ga jong blei kim shapting yalawa jong kading kim shapting ya kading kabalapan kre na kabanta kita ki ba mane na blei ka ba usem ula snaker pang henry na ga daw bagi wat ya kamon ga jong blei ka donot jongki kalong ka donot ka ba ko kim shapting ya kata ka lawarding kabalapan rem bantang na kabanta jongki U Blei ularang kat bat ki hak bokom kata kapor namar ki don ya ka donot ka bakon U Blei uyo jingsanya na wei preu jong U Blei na ka tin ka jong U Blei ulong udai ujob namar ulong U Breu ubakot ka donot ulong U Breu uba sisor sidor ulong U Breu uba wat ya ka mon ka jong U Blei ula mat ya ka jing tenjo haka yeng ka sem ka jong ula do ya ka spa ka jar ula do ya ki jing don ki jing em ki jong ula do ya ki kon ki ti jong job ka baning kong kad got ka ba arpo but ka ba arpo way une u shakri jong utrai hapreng gini ki jing tenjo ki ba shem haka long yeng ka long sem ka jong haka jing em ka jong ong ka Bible ula yang nang ta but ula kat ya la ka Jacob ula ki ya la ka kli but ula dem makendo ula mane but ula ong lengkot ngalami naka po kakmi jonga but lengkot ngan pai pat shata utrai ula ai but utrai ula shem long bala kyrkhu ya ka kerteng ka jong utrai ujob hapdeng kabakom gane kabaumat aga jingem ga jongo ubu ini ka kentin utrai ubaai but ubashem long bala kyrkhu ya ka kerteng ga jong utrai kane kami dai ne ka daw baka donot jongo ka khoj ka donot jongo kalong sisor sidor hakmat jong play om don de ki wei pat udon ya ka donot ka bakon kibadon ya ka bakom kane ka donot haka jingem ga jonge ngila banlong ki men ki para ki jongu jisu bangin don haka long yeng ga long sem ga jongo kini ki sngi ki ba menta larangi mat ki jinghe haki jingem ga jonge larangi mat ki ryong ki ba wan ban tap ya ka yeng ga sem ga jonge ya ka jingem jongi ki samla don na pleng jonge ngila plai si bon ki kam ki jam ngem yo pada ka bakom ka ka por haka jing shisha bangin wat ya ka mon ga jong U Blei ngi paide no pen ban nang ta ngi le iki ki bam pen snow pa U Blei dai na ka daw baka donut jongi kam khoi haka ni ka met ka bamenta mano ki ba kwa ban chak kan top haka long yeng ka long sam ka jong U Blei ban long ki men ki para ki jong U jisu larang I don na ka Jingiaseng annual youth assembly ngi wan ki snong ki tau jongi na ki balang snong ki jongi nga shepting yo ba ka donot jongi kam khoj ka donot jongi kam long ka ba bet hakmat jong U Blei ngi don na ka Jingiaseng but ngi deng ki batch delegates ki jongi ngi long kom ki sojen na ki balang snong ki jongi we ni ki shakri jong utrayu David une
Usyakri jong utrai hadin bola suto bola le pop yau play ula suto ba ula ngai ne kamon ke jong play ula suto bau play uklam yo sho ban sanshar ya ka donot ka jongo uklam yo ban don ka donot ka jongo ka sam ka basan puwe ka kot ka ban yo to pen kot yanga dawi sop te ngan long kot to sat yang ate ngan kamli bat yakayor to pelong bangan yo snow yaka jingkren bat yaka jing skopa baki takis ing kiba me lapen ken yo shat kmen to buri ilaga kmat neki pop jonga bat to pendem no yiki jing le jonga baroh kane kadai kabau David uyam kadai ka jing duai jong ka jing kalak ka bamot ka jong David updiang sa sen yau blei ka donot ka jong u kot sa sen yau blei namar ka donot ka batit ka jong David ka donot ka barunar ka donot ka jong David ka donot ka bapen so si yau blei ka donot ka bam kot Haden baulau suto baula le pop persya yau blei uduai kamakom ni ke jing duai bong to pen kot yang atrai to ai yang to ke jing kemen kabala dono ai sa si senpat ngidon ni ke Jingiaseng hakani kamet kamenta ko ki kon samla jong balang lada ka donot jong hi kabatit ni su tunem bangi pen so si yau blei kanu sen ni duai kom bau David uduai ban ong ni ka kantin to pen kod atrai ya ka donot ka jonga pen kod ya ka donot jonga to sat yang ngan long kod ngan kamli ban ya ka yor bangan yo snow sa sen ya ka jing kmen bat ka jing sopa baki ing ki ba mela pen ken kin yo shat kmen bat to buri ya la ka kmat ni ki pop jonga bat to pen damno ya ki jing le jonga baroh kata ka dei ka donut ka ba khot ka jong David wana kmat jong blei hadin bau su to bau la pop persya yo blei u David om dei tebong atrai to map yang on the Bible ula dam crop akan do ula wat ya kamon ke jong blei try pen kot yang try pen kot yang om tang ba me pen kot yang ken ta kamli ban ya kayor kita kidai ki kon ki jong blei kita kidai ki ban long ki men ki para ki bau jisu u kwae badu kwae ne kamenta jong abat jong pi ki kon samla jong ka balang ka jong blei ki ba wan ne ka Jingiaseng ka jingkali ka banga kwa ban bo ne kamenta jong pi ka donot jongi ka khonyam habangila shajit yangi ban long kom ki sojit jong ka ne ka Jingiaseng assembly yod assembly ka balai pusan u blei kwa yang abat ya pi om tang bangin khot shabar ukwa yang abad ya pi baka donut jongi kan long khoj kan khoj kombo David wang pen khoj bakan li kampalan ban ya kayor kibakum kita lada don ne ke Jingiaseng u Jisu don hang ne upet yang abad ya pi kan laban long kombo don ne ke kapor upet saudong ya ki kon samla jong ka balang ki ba don ne ke lompong kino ki balai ki men ki para ki jonga ki ba don ne ke Jingiaseng assembly ka donot ka khonyam tang kita ki ban shakan top kin long ki men ki para ki jongo bat ki ban don ka long ying ka long sem ka jong blei ka benta ka babot ka donot ka badap de ka jingit ka jong blei ban long ki men ki para ki jongo ban long ban don ka family ka jongo kam day ka pasok
ko ki kon samla ki para benget ki mensim ki bakodor ki badon negeri ka Jingiaseng ngi don kam bandap da ka jingit ka jong Chris kani ka ban kam ka jingem jongi Shibun ki balamat yo try Shibun ki bawan ki Jingiaseng lang Shibun ki basmat ki Jingiaseng Shibun ki biaket ki ba ya ka kam ka jong Blei ka bas gausi hakini ki sgi ki bamenta ka dei ka jingit ka jong Chris kam dap ka jingem ka jongi idon tang da kaman sem bisni kaman sem pihun kaman sem kabam skoutenat yano jong idon da bakum gane ka Jingiaseng ka bamenta idon ya bakum gane ka donon tungin tuai yo Blei paong terai to yarap yang hakini ka janmiet Nengong Yohanes ka basaw nyaw pra ko help ba it tongin ya it paralok na ba ka jing it ka long now Blei way pa way baroh uba it la ka yo no Blei but we to yo Blei uta ubam in mi to yo Blei na ba Blei ulong ka jing it kak tin ka jong Blei ka kan shai sapang ka jing it ubadon ka jingit uday ubalaka now Blei henry ubam don ya ka jingit itu yaw Blei ladang ya ket ya bak kano ya ka kam ka jong Blei ladang ya smart kano ki Jingiaseng ladang ya wan kom ki so jet hakan ka annual you assembly ladang ya dap ya ka jing it ka jong Chris long leno yang apa dia pi gen don ni ka Jingiaseng ka bamenta baru ji suru onum subhan ka benta jongi on ken tat yang apa dia pi bangin long ki men ki parah ki jong de hang ni ken ka tin ka jong Blei wang ko heb ba in tongin ya it paralok ka jing khot ne ka benta jong apa jong pi bangin don ne ka ta longging ka long sem bangin don ne ka balang ka jong Blei Meghalaya Assam ka jing khot ban ka jing stangi ka jong ka dei ban ya it para banget kadai ka jing kaju ka bau Blei ka bau Jisu u khot ru na ka benta jong bangin don ka ban sem jong ka jing ya in ha ka jing ya trei ka jing ya ba ya ka kam ka jong Blei haki balang ka bangidon wan ka Jingiaseng ka tin ka jong Blei ka kan shai ubam don ya ka jing it ka jong Chris ulalong pa sabar ubam don ka jing it ka jong Chris ulalong pa sabar kalong yeng kalong sam ka jong Blei ulalong pa sabar don ka jing second top ha kalong yeng kalong sam ka jong ong ihon mo hangta bangin wan ni ka Jingiaseng kan sulong lano ka jing wan Jingiaseng ka jong bau Blei un kan tat no yang naman ngi padap ya ka jing it ka jong Chris Genesis kalong basaw pusan ka khot ka baar ka kentin ka baong ne ka kentin ka jong Blei ngi I hang ne ka jing long ka jong wei kon samla o ba ka tengu Joseph ong ka kentin ka jong Blei bat ulak ang de ka bayam bat ki Egypt kilios snow bat ka yengu paroru kilios snow u Joseph ulaong hakim men bau mga u Joseph shisha udang ukpa jonga ki men kin bau ki jong u Joseph kem la sho ban pai ten yo nabar ki la shapting ki shapting kila de bandeyo kila iben yo Joseph kila yo ben yo Joseph but u Joseph aga kom kani kapor u yeng hakmat kin men kin bau jongo om dai u yeng kom aga kapor ka bau don u yeng banong kom unong sensyar hangta hari Egypt but u Joseph u ito ila ki men ki para ki jongo kini ki men ki para jongo kami to so yo Joseph kila klet yo u Joseph yo i ki ang ka Bible om tang bau supet ki ulak ang ulayam ratba ratsan hangta hadu pakinong Egypt ki snow ya ka jingyam ka jongo kayeng ka jong emparo kayo snow ya ka jingyam ka jong u Joseph balay ka jing it ka dapao ka jing it ka jong Blei ka dapao Joseph habau Joseph open ito yala de ki men gala shepting
Joseph tapi pet kalau kot kebut hadin ter ulah kot yaki wan jan jonga ulah kedop ya laki men ki para ki jongo namar kajing it kajong Blei kadap hau nu samla ngidon negeri Jingiaseng ngidap nem ya kajing it kajong Chris ha kajing im kajong ala ngidon kajing it kajong Chris ngin dalong kombalong une usamla Joseph ya kai kamaki men ki jongo ki para jongo ki lalek na kabanta jongo ukalat no ulamap namar kajing it kajong Blei kashlei hau Joseph ki bandon ki banlong ki men ki para ki jongo Jisu tang kita ki badap ya kajing it kajong Chris ha kajing im kajong ngidon negeri Jingiaseng kabanta ngidap na ya kajing it kajong Chris ladang ilap light priang shisha ya Jisu ha kajing im kajong panchu ladang ikam priang ya Jisu ha kajing im kajong panchu ong tanah jerong ngait ya pi kalong kabae hadu kata-kata Shibun ki breu ki badon ya kaman sim jong kajing handai ka basngu si kalong ki don ya kajing handai Chris omdap haki long lenoi ya kata ka don habakim pat syam ya Jisu Baki sempriang ya Jisu haka jingim ga jongke ladang ila priang shisha ya Jisu ko kisamla jong ka balang ladang ila mat shisha ya haka jingim ga jongi kijing bunut kijing bushon ya ki men ki para ya ki bayeng ki basem ki jongi ki parlok ki parajor ki jongi ki marjan ki marpa jongi ken do kendam namar kajing it kajong Chris kadap haka jingim ga jongi kibakom kita kilaban syakan top banlong ki men ki para ki jong Jisu kajing it kadai ka wei ka hukum ka bakrau tam na ka bantah ki kon ki jong Blei kajing it kadai ka wei ka hukum ka bakrau tam na ka bantah ki samla jong ka balang ka jong Blei na ka bantah jongi ki mensim ki bakodor ki parasnong ki paratau ka kitin ka jong Blei na ka shiti ka jong Paul ka maningkong si ki koren kalanong ka bakalai ning kong lai ong kom ne ka tin ga jong Blei langa kren da kitaliki breu bat ki angel habangam don ka jingit ngala jalong kom ka yang renong ka basawa ne kom ka syakuriau ka bareu shau balanga don ka jingat tulpa balanga sempang yaki jing mayan baroh bat yaki jing tep baroh ladanga don ru ka jingat baroh kat ban pen ria yaki lom habangam don ka jingit ngamlong ruam la Balang Assam yaki baroh ki bangadon ki jonga ban sa yaki badok ki barangli balang IT yakamet bantang habangam don ka jingit ngamentoy ruam kani ka jing shisha ne ka tin ka jong Blei ka bau Paul Ukraine ki perab ngaya po koren lembaga ne ka shiti long lenoi ka jing don ka jing yam ka jong pi long lenoi ka jing pa ka jong pi long lenoi ka jing tep ka jong pi long lenoi ka jing sempang ka jong pi long lenoi ka jing yatrei ka jong haka kam ka jong Blei lada ka jing it ka jong Chris kam dapura ka jing yam ka jong giton ne ka Jingiaseng ka pamenta ko kisamla ka balang ngidap kabilan tier her bangin don benta hakalong jeng kalong sam ka jong Blei bangin day ki men ki para ka kmi jong Jisu on ka tin ka jong Blei nginom la ban don ka bakom kata lada ka jing it ka jong Chris kadang jai na ka jingim ka jong na ka jingim ka jong Shibun ngilaban keren Shibun ngilaban yalap Shibun ngilaban penyosgo ki waipat lada ka jing it ka jong Chris kam dap ka jingim jong long lenoi kita ki bangile na kabanta jong ki wei lada ngi besai ki badok ngiai ki barangli ngiarap na kabanta ki bakerdo ngilai panyarap na kabanta jong ki lada ka jing it ka jong Chris kam dap ka jingim ka jong long lenoi kata ka bangidon haka jingim jong ko ki samla jong ka balang idon ka Jingiaseng nga syapting haka jing Khublei ka jong
ba ngi kam yala de bangi dai ki kon ke jong blai ngi kam yala de bangi la ban don ka ta long yeng ka long sam ke jong yo ka jing e jong praise kam dap ka jing em jong ngi kan ban ki wei ngi nyau ban ki wei ngem su ba ki wei ngi kan tat ki wei yo ka jing long ka jong e ka bam ya dai bat ka mon ka jong blai ta ka dau jesu wang pen long ki men ki para jong a tang ka wei ka phi dei ban ne to le I ka mon ka jong pa jong a ba neng uta u dei u blai you don ne ka Jingiaseng kanungut ki bala le I ka ne ban le I ka mon ka jong blai bong try tu pendap yang ada ka jing it ka jong me pendap yang aku try da ka jing it ka jong me ni don ne ka Jingiaseng hatu ka jing it ka jong Chris ka dap ka selain em ka jing em jong la da kam pendap ha ka ni ka met kam da ong try pendap yang ada mun sim jong me baka jing it ka jong me kan tot aga jing em jong la ka jing it ka jong Chris ka don hangi ka dap hangi ki samla jong ka balang ngin yo I ya ka buram ka jong blai ki snong ki thau ka em lang ka salang ka balang ka jong blai ngin yo I ya ka jing shai ka jong Chris kan tension ka jing em ka jong namar ngila don lupa ha ka long yeng ka long sam ka jong blai pangila long ki men ki para ki jong Jesu bau Jesu ulayok ban sansar ram ta ka jing em ka jongi na baba wem apo jonga dai na ka daw ngiem maki samla jonga assembly ngi don na ka Jingiaseng ka bamanta dai na ka daw bau Chris apo jongi ka jing it ka jong ka dap ka rai ha ka jing em jongi ka benta ka babot bat ka bakado oh bandan ka ta ka long yeng ka long sam bandan ban second top ka ta ka family ka jong play ban long ki men ki para ki jong Jesu kam kot tang bangi don ya ka donot ka ba khon kam kot tang ya bangi don ya ka ni ka donot ka ba dap ka jing it ka jong Chris ladang kim don ya ka ne ka wei pat ha ka jing em ka jong ka donot ka ba ai chilot bat ka donot ka ba kala ka ba mot ngilaban don ni ki artli ki bangala daw haneng langim don pat ya ka jing IT lot aga jing em ga jongi langim don ya ka jing kala ka bamot ka ba shisha long leno yang abad ya pi bangin don ni ka Jingiaseng pilaban kali pastor sakum no pat ngan kala ka bamot ka ai pat kum no ban ngan IT lot pilaban ong ngal IT lot pilaban ong ngal kala ka bamot bon ki bala kala ka bamot bon ki barwai du ka jing wai shaman sim ngalai tilot ka jing em ka jong ipat kam ya dai bat kamon ka jong blai u Jesu te na du bos jang ban yalap ka gospel kat ka Matius ka basau ka kot ka ba kat nyo ka jing yalap ka jong u Jesu wong to kala ka bamot na ba ka ima jong ki bneng kalajan hadu menta hadu kini kisgi ke menta ka balang ka jong blai ka yang ni ka jo ban yala penong to kala ka bamot priang yau Jesu ha ka jingem ka jongi ka ju ka bau Jesu ola dap ban yala haswa ban sedang mentray ye ka ministry ka jong oh ngi don ni ka Jingiaseng ka kubor ka bakot na ka benta jong abad jong pe om dai tang ka met ka mangi kot hanai du ko por u Jesu u la kot na ka benta ki tu ki pai ba ki ba ker saudong yo tang kita ki ba le I ka mon ukpa jonga kita ki ba second top banlong ki men ki para ki jonga laringin puli na kaktin ga jong blai gospel kat ko Lucas kalong bakalai kat kot ka maningkong ki kantin ki ba angkom ne te ha ka por kila don ki ba tu hau sa phang ki nong Galilaya ki ba pilat ula klelang ye ka snam jongki bat ki jing kenya jongki u Jesu ule to bat ula ong ki pimot ba ki ni ki nong Galilaya ki kam pop ban ikinong Galilaya baroh namar bakila sya ikini kai baroh ngong pi Henry lem da pi kala kabamot pi baroh pin jodno kidon kibawan panya tu au Jesu kajeng wan jongki kalong kom kiruhok hakmat jango banwan panya tu
Oh, kita kinong Galilaya, kila pria breu. Kita kinong Galilaya, kila le pop percaya me. Oh, kecing long jongki, kabalong kumta. O Jesu te, habo pet yaki wang pi perkat bakinong Galilaya. Kine, kibala le pop, kakam krau ka pop jongki, bandi kini nong Galilaya. Henry mapi, kibadon hang ne, lada pi, pem kalakamut, piru, pinjona. Kanungot na pleng jongi, kibala pliang yau Jesu, dakabangi kalakamut ngila ay chilot. Kanong rem jaga balang, kabangi la kuran na du menen, lai ki jing hikai, habangi wan na kabalang ka jong Blei, om day da ka waipat ka jing wan ka jongi, banitu aga balang, kabaning kong ka day, bangin kelak ka bamot, bangin IT la ka jong ka jingem, bangin ya sok badu Blei, hadin kata, pila bandon, haka balang ka jong Blei, kani ka juk ka bau Jesu, ukot na ka banta jongi, panlong ki men ki para ki jongo, lamdangi ay chilot lamdangi kalak kabamot, lamdangi la pdyang yo, haka jengem ka jongi. Nginam la bandon, haka longying kalom sem ka jongo, bat ngim la bandlong, kim men ki para ki jongo. Oh, gidan ni ka Jingiaseng, yung ibakala yi ka ni ka way, pa imay pa jonga, kila don ni ka balang, yung ibakala yi ka ni ka way, kikinyi jonga, kinikirang ba aga balang, kiniket yi ka kam ka jong Blei, kikinyi jonga, kinikipasor, kinikinong yalap, ngaru om laylay, om dan kam yi ka jing kala kabamot, uji suwang, kala kabamot, yopin jana. Hato om dan kam yang abad pi ban kala kabamot. Kadon kam yang abad pi yang ni Jingiaseng bangin ai tilot bangin priang yau Jesu kom nong penem haka jingem ka jonge. Don kam yang ni bangin priang yau Jesu. Hato ngila kala bamot sisane am. Balai ngabu ito ka kentin banong. Kiba ai tilot bat kiba kala kabamot sisa. Ban bot ya Jesu. Shibun kibala kalak kabamot. Shibun kila IT laga jong ka jingim. Kiyam makamat jong Blei. Kiyam makaduan ka bakentang. Ban wat ya kaman ka jong Blei. Kabas gausi kalang tang haden arbnai kaju kilale. Kiklat ya ka jingim te ka jong ki bad U Blei. Ki paigeno. Ki kamem kam buncha ikato ka jingem kabarem ka jingkot ngini ka Jingiaseng ka pamenta ka bansa jingken mau na ka banta jungi tong ngin ai chilot bat ngin kala ka pamot sisa ban bot ya Jesu haka jingem jungi tanggita ki bala bandon haka longyeng kalong sem ka jungo bat ban long ki men ki para ki jungo tin ka jungo Blei upoluang haki prab ngai aporum khalai Kerkot kebakat kendai, kamet kata kalanang dirno, shibonte kasngi kalajan, namar kata tongin ya bradno, ya kita kijing le jong kajing dom, tongin ya king no, ya ki atyar jong kajing shai, tongin ya don akor, komba persyak kasngi, makajing ya dikiat kiwen, hakajing ya buat. Makajing kai kentei bat kibaya nuti jaklia makabaya mai bat akabaya piun hari to kopi yau Jesu bau trai ladangin pala ban bread bat ban ino yikini ki jinglong ka jingem ka jongi nginom la ban don ka longyeng ka long sam ka jongo nginom la ban long ki men ki para ki jongo dai ne ka dau hapreng utau pajba ubaker saudong yau Jesu utep ya ka donot ka jongi kdau yano upek saudong ki badon hangta kano ka kmi jonga bat kino ki men ki para jonga bat tangani ka wei ka mga nong tangita ki bale ka mon ukpa jonga tangita ki bakalak ka bumot tangita ki balai ti la ka jong ka jingem tangita ki balap yang sisa yau Jesu haka jingem jong ki kita ken kindai ki men ki para ki jonga ngilati kena hakani ka Jingiaseng ka pamenta bangilong ki men ki para ki jongo ngilati kena ngiwan na kaneka youth assembly ko ki kon samla jong ka balang ladang impati kena
pentikna hakan ika met ka pamenta ngin don hakalong geng kalong sem ka jo ladang empatikna ko ki prabengen ladang imi na ka jingiaseng lamba ka jingar ten na ka jingem ka jongi ngimi ai ka jingiaseng kalam ukres haka jingem ka jongi ngikam ai tilot ya ka jong ka jingem ngikam piang ya jisu haka jingem jongi kane ka jing sakri ka jongi kalong lanoi ka jing sakri ka ba kalam ukres namar ngimi klam gajeng aitilot bat gajeng pendam mila gajeng gajeng yam upolu ang hipra bang yapurum dak ba berat no ikini gajeng long jong gajeng dam berat no ino ngidon nak gajeng ya buat tanglang ngiyadi ngiyabam ngidon hak gajeng ya buat gajeng sakri play yang ngidon yika bakom kita kamansim kala kamot IT laga jong gajengem priang yau jisu haga jengem gajong pi onya lam bad onya rap naga benta jong abat jong pi haga donot jonge ngila priang neam yau jisu ko kisam laga balang yong isuhon bangi don naga balang yong isukmen bangi don naga balang yong isuhon bangi long kinu yaket naga balang snong yong isukmen bala jet yangi bangin long ki delicates ban long ki sojet nak ki balang snong ki jonge yang isukmen bangi odang you bat delicates how rendang ujonge henry hapa jonge don ye kakten ga jong blei hakane ga janmiet ka menta kapen ken mau bat ka khot nam ta jong abat jong pe bangin long ki men ki para ki jong jisu ni don kam ban kala kamot wong trai to siem yang to pentap yang to mensiem bokon mano ki bakwa bandan menta bat jisu haka yeng ga jong mano ki bakwa ga ga jong seng hatungin mi nang ne klem ga jing don menta jong ibadu ngin mi nang ne ka donot ka bakonyo ngin mi nang ne ka donot ka barsap ngin mi nang ne ka donot ka batiet wi sayawong pen kod yang ablay pen kod yang bakod au blay oh ngi dan ni ga jingiaseng upan lang jong assembly ki kon samla ladam mangi baroh ngirong ablay to pen kod yang ngangait bakari berkejat benriu jungi kan tongin ong lang ban nga amen ublayan kyrkhu na kabanta jungi hirga jingiaseng